ngay khu plei phi iwe ha ka kerteng ka jong jisu nga snow buram nga snow e ya phi ba phi singap ya ka ktien ka jong blai na ka sngi che ka sngi but nga aingu yo blai ba lang ba ka ktien ka jong blai ru phi ai pen ko ngo ba phi ai pen rit ya la di ba de heng ta ba ka ktien ka jong blai ka pen kalai ka jim ka jong phi ba phi ma ro shi bo ni ka jing kar khu ha ka jing em ka jong phi ha ka ni ka sngi nga kwa ban kren shapangนั่นเองละบันกลีพีกันในกจิงกลีอยากบางกลีพีกเอกับพลันกับจงฟีเฮาเนลสแนมกเอกับพลันกับจงฟีเนพีดันจิงมุดอายุนั่นเองจิงทมูอายุเฮาเนลสแนมเลเซพีดันชิบอนกับจิงทมูกุมุสัมลาฟิดันกับชิบอนกับจิงทมูลาดากระเดยกับจิงปุเลกับจงฟีนั่นเองลาดาฟิลาเบียงกับตะกรตาฟิดันกับจิงทมูวัดบันกันเตียวกุริมลาดาได้กิบละคำรังบะเลเซฟิดอนนี่ก็จิงทมูบันชนาเยงชนาเซมนั่นเองดอนก็จิงทมูวินเทศกาลีนั่นเองกิดอนชิบอนก็จิงทมูอยากกับพีทมูฮาวนิวส์นัมบัดลาดาฟิดีหากับ business ฟิเลเซฟิดอนนี่ก็จิงทมูบัน expand นี่ก็ business ก็จงพีมันเป็นเหตุช่วยกับ business ก็จงพีนั่นเองได้นะประเด็นจงพีกิบาได้กับกำสัญชาติขดาร์พีดังดอนรู้อยากกับ plan กุมโนบพินเยเล election ฮาวนิวส์นัมอาราจาร์อาร์ฟูไลบัดเลเซกุมกิตากีพลันฟิดอนบัดเป็นแคร์นักบันเตานิวส์เนมบัดตะกิสเนมกีบันวันบัดนลอร์กิตากีเอบารอปัดนักว่าบันบุปัดสนักเลี้ยงกจงอากุมุชักรีอุจงเบลนักบันตาจงพีหอยนลอร์กิตากีกับบัพพิลาบุเรอุเบลอุบุปัดยาพีสักเวปัดกับบันตาบักตะกลองบัพพินด้วยวันนุ่มเกล็ดบัพพินด้วยระดับพิเดย์บิสเนสแมนฟีกว่าอันเป็นเหตุกับบิสเนสงัสงกุมุนองด้วยรูปยาบันเป็นเหตุชิชุยาตะกจิงด้วยกับจังฟีฟิตรายบิสเนสด้วยฟิดอนกับ politics ด้วยแต่ฟิดอนหักกันนุกับเบนตาแล้วแต่ฟิดอยู่ขณะสัมลาเนี่ยกี่บลักคำรังบะเนี่ยฟิดอนหักกันนุกับเบนตางัสงบัน encourage ยาพีแล้วเนี่ยบัน I mean same ยาพีแล้วเนี่ยบันกันตู้ยาพีเวบาร์บาพินด้วยนั่นหมายกันเนี่ยกันได้กับกำกับดอนกำตำนั่นลอร์กิตากีกำกับบาพีละบุอัคมัดจังพีngasngo ba ka jing duai ka de ka badon kam na ki badon kam tam namar ba ladang ngim duai nginam poi se ro tadeng ta habangi duai ka ba kongsan ka ne ka sngi pat ngam ong ba phin duai na ka bantai la di re ka ni ka jing kran ka ne ka sngi la ne ka jing kan tu ka ne ka sngi ka long ba phin duai nam ta ki wai phin duai nam ta ki wai balai ba phidon kam man duai nam ta ki wai ka bible ka ong kum ni ka sam lai pusan ka ne khat ka ba khat lai ka ong kum ni han rei nga man ba ki pang ka jan kup jonga kalalong da ka jan khan ngala pen shitom yala ka men sim da ka jing sha jing it bat ka jing duai jonga kalawan pai no shala ka jong ka shadam ka khin ka jong blai ka ong man ba ki pang ngala duai bat ngala kit no ia kata ngala shim no ia kata ka jan khan ka ba ki kup banga kup no haladi kamut nga shim ia kata ka benta jong ka jingpang nga shim benta lem bat ki ha kata ka jing khuslai ka jing shitom ka jong ki ha ka jing duai ka jonga bat habangi ia kit kli lang la ne habangi shim benta lem ha ka jing duai na ka benta bangi duai lem nam ta kita ki badan ha ka jing ka jing janjar pleng kata ka jing duai ka wan pai sangi pleng yo diang jingker khu ya de pleng yo pediang ya teki kamba ya ladi hi ong ktin ke jang blai tadeng ta ba job ro fin play job sap ad khat shipo ba ktin ke jang blai ko ong kom ne men ba ha ba job ula duai na menta kita ki parlok jung ke bala ja ka babel ka ong kom ne baru try lo pen paino e ke jing long marau job anda ula duai na ka menta laki lok baru try ula ah job arsha ya ka ba ula don mensua wow habau job uduai na kamanta ki parlok ublai upelaj una ka jinglong merau bat ublai uda kerkuno arsha ya job nomor uduai nam ta ki parlok ka jong pelang habangi duai nam ta ki wai yo jing kerku ya redi tadeng ta nga kwa ban ong e pi nga kan tu ya pi ha kan ka sngi ka bamanta nga kan tu fi wei baro ka wei na ka program ka ba fi de man le na ka wei na ka ta ka kam ka ba fi de ban le ka long ba pin duai nam ta ki wei bat ka ba kam kong san ngan ai fi ka point ngin duai nang kong nam ta ka jela ka jongi kat ba ngadang shong ban duai ngayo i ba ka jela ka jongi ka long thik kum ki khon Israel ki badan hapdeng uparo bat ka doriau ka basa ka jaj ban riu ka jongi lene ka jela ka jongi ka don hapdeng kata ka jing ka ba kraw shadin ru
Langi pai dia ngi yau ni uparo bagi sipai ke jeng la ngi pai syakmat ru kadon keduriau ka basau. Jadian romlong syakmat romlong ngi don hagata ka tight spot. Lani hagata ka jaka ka bakim khat jong ka jing ya ilanti ke jongi kum ka jaj ben riu. Oblay pen i yang ai kata. Wei tau paro, ublay pen pau, bau ni paro de soitan, ba kita ki ksoi ki krei ke jongu kita ki bojing dum jongu kita ki angel ke jongu ki batebe yang i. Ban nyat ingi, bat ban kem no ingi nyat. Bat hang ni khmat kata keduriau basau ke ke keren ya ka pop jong ka jaj ben riu. Ka pop jong ka jaj ben riu. Tading ta syadien don soitan syakmat ka don ka pop. Kung makikun Israel ki don hapdeng jong uparo bat ka duriau ka basau. Syakmat duriau basau syadien ki sipai jong paro bat uparo kalong menta ka jai benriu jungi ngimla syuk ban ki menta ka don hapdeng ka bakim khat jong ka jingim. Padeng tang kwa ban ong iping ha ban duai menta ka jai benriu ka jongi. Kan ka duriau basau ka kren ni kata ka pop ka basau han. Ka pop ka basau han. Ka duriau basau ka kren ni kata ka pop. Kan ka pop akmat usoitan udan nadien bangi dan hapedeng ngin le kumno ngiat syakmat ru nginyap ngiat chadien ru nginyap tadeng tang kwa ban ong ifi la dangi don ni ke jing sungukia ya ke jing sungu it na mentaya la die nam ta kita ki ban sawan ki jongi ki khun ki kti ki pateng ki jongfi la dau trai 41 la fi don ki jing sungu it nam ta jongki kadai api ngas ngo ban duai hau ni usnam arajar arfuar ngas ngo ni usnam bolong crucial bah Udi usnam ubadon kam usnam uba kerpang ingi bangin haban duai. Namar dalalat uni usnam ngam tip show ke ka banjai ke jat men riu jongi. Tadeng ta ai uni usnam arajar arpuar ngin duai. Bar nganget habangi duai. Nadu ka donot barok ngi pelut por kambo na ke jing duai ngin yo i. Mau bleun kat ya kata ka pop ke jongi. Ubleun kat ya kata ka pop ke jongi. Barabo bleu kat. Ngiyak banyak sesiliang jong kata keduriau. Bat kan long kumta. Haga jaka bakan ni ka pop kan long jing tim yang i. Bat haba ka duai kan kat. Kan long jing kerku yang i. Ka pop ka basau nyahan. Kan kalalong siya ka snam ka jong jisu ka bapen em yang i. Ka pop ka bangide baniap utraun kat. Badeng ta ke jingka jong ka temple kalakat arliang namar ka snam ka jong trai ya ka bangi yo banyai leng banang ta ban ngei ladang ngim duai kane ka duriau basau ka di ka pop juga jait ben riu ladang ngingim duai kan kalalong ka jing tim yang i ngin haban yat na ka duriau laningin syatan biang sya ka jing long brau ngi haban yap laningi haban lai pai biang sya ka jing long brau tang kita gi arli re ladang ngingi duai haga jaka bakan long jing tim yang i kata keduriau basau kan kalalong kesnam ke jong trai kaban pen em yang i kalon ka bor ngila dei mangi wen pen kala la kata keduriau kan dei ka jing tim yang i ka pop ke jong i ni ladangi duai kan kalalong ke jing kerku yang i kadai tang ha ka jing duai ke jong i ngas ngo ngi haban duai lam da kumta ka jat men riu jong i kalakot ladangi kranish pang ka jat men riu ladangi pet menta ngi ne kran nang kong shwa ke im lang ka sa lang Lalang ipet ya ke im lang ka salang ke jongi. Lalang ipet kam tam ya ki rangba ke jongi ki kun senrang ke jongi. Tang hapo kerta ka badang rit ki laya yap lut. Kala trai ka kiat, kala trai ka drugs. Taga bamut mdan rangba syuk. Taladam dan rangba syuk ki wei pat ki jat ben riu ki haban wan shom ka ki kentai ke jongi. Tadeng ta kan wan ra ka jing kelumar ka bakrau ya ka jat ben riu ke jongi. Nalori jat men riu jugi ibarit tang sitro. Lada ka long kumta, lada ka long kum ni kum bakal long menta. Kabumut ke jat men riu ke jungi setang katu kat nisnam kal akut. Kala ada yang ban ngam sya kata ke duriau basau ban ja no sundan. Aku abanong ifi ngi ban duai. Lada ngipet hakabaya dei. Ban ka politics ka jungi. Shisha da ka baburam ngaku abanong. Mengimdan ki lidar ki babiang na ka banta ka jat ben riu ka jongi ngi haban duai ban mi ki lidar ki bi i jingai ki badan ni ka vision ki badan ni ka jing IT lut ki badan ya ka mensim ban syakri lut na ka banta ya ka ribat ya ka jat ben riu ngin duai ki no mi ki politicians la bon pelat ki politician ringin duai bakin mi ki statesman
ki breu ki badan ya ka jing itu pau ki badan ya ka jing pen pau ki badan ni ka vision bagi badan ni ka mission na ka banta ka jala ka jongi politically ngi haban duai namar arjar arpulai kan salong ka election ngi haban duai nam ta ki economy ka jongi ka bosngusi ka long baga state ka jongi ka khmi lenti ne ka up lenti ya ka jing yo ajengkot na ka na ka kiat ban na ka khalai tadeng tangi haban duai baga state ka jongi kanom day ban up na ka kiat na ka khalai rai kan up ya ka jing pendap na ublai langi pet ka economy ka jongi ka don haka benta ka ba ikom ba kan ngam kan jelop no kan kut kan dekut no bau ni ubut lum ngasngo ka pisa ka dai ubut lum lada umdan ubut lum kal akut ka jai menrew ka jongi langi pet ya cement factory ka balami nengkong ni menta kala khang kala iban kut no asnan hi langi pet ya ka MECL ka bau blay la kerku yang ngi kaneru ngi la nang troin ki jing don jing em ki jing bu jing sat ya ka bau blay la ai ngi i komba kala nang do kala nang kut no ngi haban duai bau blay revive ya ka yo ka kot ka jongi ya ka business ngi duai bau blay abo open mi ki businessman kan don ki pateng ru ka ben shim bentai kata ka business chung ki kmi ki kpa ngai ka jat ben riu ka jongi ki babon kalong ba anda layap ki kmi ki pa ka business ru ka kot no kanum long kum tangin duai bagi pateng jongi kan kam start ju bani ki kmi ki pa ha ka ba trei ka business ngi pet haka jingnang jing start haka education babon apreng jongi ngimdon haka ta kerjaan ka babiang haka position ka babiang tadeng tawat ban tap haki nursing classes na ki doctor babon wan de ki waiter ki yo ya ka seat na marbalay bangim long qualified na marbalay bangi duna ka percentage but dang kata kapu jing mai ngi shakmat ru na marbalay bagi tai ki seat ki bathli ki badai hok yangi bangin shong dan uno no belong qualified ban shong dan ngi pet kom haki IAS dan ngi pet haki seat ki ba IPS ne ki IFS ki seat ki ba he haki te ki jaka ki ba kham halor nakaliang jungi kom ka jait menreu ngim don a candidate menta ngin duai bo blay un say lamda kom ta mano ban shong hang ta hapo ne hu mano ban shong hang ta hapo DC office mano ban shong hapo secretariat mano ban shong ki jaka bo blay la pen kre hagni ka jela ga jungi haki hospital ki ba hapo negrim mano ban shong rada ngim don ki breu ki jungi mbansi hap khot de ki wei ngamde bang asngolong persya jait ben riu henrei ngakwa ban ai men sim ya ka jait ben riu ka jongi bangi haban mi syakmat ngi haban duai bakin don ki riu start ki riu perkat ki bakrau bakin mi na ka jela ka jongi ki habarok ki bentangi i ka jing tron syu ai ngo yu blai baka jait ben riu ka jongi kadang ne aduk menta namar bagadai ka ktien balai ka ktien kan ne ka daw ka long banga aingo yu blai wo pha ga gospel ha ga ni ri ga jongi la dam don so sa ka gospel njayu ni shi ra ga jing ra khun riam panar ubhai war ngi don la ka jong ki jai ktien han rei namar ka gospel ngi puli ka ju ka ktien ba ka ta ka dei ka ktien khasi tadeng tau te bo shong shi khat pot border Assam ro Ukraine khasi usutho bo shong sti shi po khat pot border Bangladesh ro usutho ik ktien khasi haki border barok ngi sungutho iktien khasi namar kadeka gospel lada kamdon kadeka gospel la pharia ngi da ktien badeh engta kum ka jait men reu ngi la akut nga sungu ayo blai namar kadeka jingwan joka gospel ka bangilayo ini ki daktho bangilayo snan ni kadeka bible ka bangi apule ya ka bangi sungutho lang ya ktien nga sungu bangi de ban duai hisya lada ngim duai menta lanungin duai pat pala nangi duai nai duai shoot nam tay ladi rita duai nam ta kari duai na kamanta kinong sanchar ke jongi duai nam ta ka politics ka jongi ngin duai na kamanta ki economy ke jongi ngin duai nam ta ki long yin ke long sam ka imlang ka salang ka jongi ngin duai na kamanta ka jingat ke jongi ha ba idai ka jingat ngin duai ba uni snem ro long snem jong ka revival usnem ba ublay open mi shi bon ki breu ki bakan jaman sim kan jak revival kan ka ri ka jongi sa sien kan penem ye ki men sim ka jongi na kan ka revival kam de ban sakut sa tang ni leng ba kan ka revival ka boble un the kan tut kan poi shakari India barok hoi
Maru blay ang amman ko ikaman sim kan jat no andre babaro ken pois ke jing kelagamut taladangi layo ke jing shangin ra ya ke jing sha shaki wei pat gi jela jongkari India bat shaka perthai ban ngangai ladangi duai kamdan ke ru ka ba ha ka jing duai ki baro ki long ki bala yu tau ba duai ba yu tau ba ngai trai nang kerku ngai trai nang ai bor pi ban ngai aba pi duai na menta ki wei duai na ka benta kejela ke jungi duai nak benta ke yok ke kot duai nak benta ki bapang ki sitom duai nak benta ki badon ke jing kordit ke jing syakte ke syak khom nak kerana pi manage pang ke kiat pang ke drugs sepang ke jing khalai abangi duai sibun ba ki long yeng ke jungi ki long keme kham tam ki yam namar ba ki men kpa jungi ki shu la ke ki gum to ikum ba ki shuruma ki shu la ke namar ka don ka bod jing dum ka batrai kam ki ka balek don bor ki shu la ke ki khun ki ti ki shu ja la ka ja bar ki shu le ya shong no bat no bal ki khôn ki pang ka man sim ki khôn ki rit man sim ki khôn ki sngo do man sim do kata-kata bat ka pentlot ya kata ka man sim ka jongki kata ka emotion ka jongki bat lada ki ni ki khôn jongi kim khlan ha kata ka bor perkhat ki nyai kum no shakmat ka jai man riu jongi kala jot lupa mengida dua shisha ya ka ni ka wai bo blame say ya kata ki klor jongkari ka mentoy ngi men shurwai ngi de ki klor jongkari ka mentoy Mansurwai pada tang tirot sing uklur mingi boteng shan marwai kamentoy ngidon kam sibun ki tirot sing ublish pen kan mayo ngahang ni lagi pe sha ke jingja ke jong tirot sing dei ma marwai ubalong nong elam re kita ki nong buat baro ki bit ya ka pisa ki bit ya ka tengka ki klet no ya ka mission ke jong ki klet namar ke ka pisa nginde duai ro bakan ke bor bit pisa kan ke bor bit tengka kan du no Banginom ya bishni iwe banginom ya pihon iwe menim kransne iwe kum ka judgment riu ngi rap iwe kanon ka jing e kanon ka jing teli ka jing trailang ngala ju snow ya kanika jing thu bakade ka jing ja ka bisha rada don ka balat kam ha kanon ka office kini ki brio ki bamde ki jongi fitip nam ki la yo ki pentip sekita ki judgment riu ki jongki parajat jongki makin apply kanika post kat ba utu ujongi nang ni am jia thu bakalat Kiway na way pagkajala na way pagkastit kiwan man apply bagi yo amaki bat kilong qualified ru ban yo kata kapos taladang paramangi ngem yarap lada paramangi ngem yakentiu sya ngin kiyo tadeng ta na snow bangi day bandon ni ka mensim it judge ban reu bangin it parajat hoi imde ban isi kiway hindring and come it yala ki jong ki kenja bat kadai kata ya ka bangin yarap iwe bakan ni ka ri ka judge ban reu ka jugi kan kiyo Lada pidan ki office ki jong pi, lada pidai wan ujat benri la jong yarap ken yaki. Kata kadika ka jingkentu ka jong aku musyakri jong oblai yarap. Pidan ka sinong ka tau fi ba kidan ki jingkerdu yarap yaki la pidan ka capacity ka bapin yarap. La pidan ka bor yarap yarap yaki. Yarap kentiu ya thu ya ka ba kin yo men toilang. Wanum kemen tang ban bam nang ladi na ban kemen tang haladi. Rito ai ba kan long ka men sim ka basbon kan mi na fi. Ngai utrai un kerkhui fi ngai utrai un ai bor ya pi balam ba ka jingle ka jungi ngai bakin mi shibon ta ki klor ublei ul ai ngi ka sap ka talen ublei ul ai ngi ka jingla gi ba bona baro gi bentau la kerkhu palat da ka dei stang ngi bangin pentrai kam ya kata leng ba ka jing duai ngai bo ublei un penla ya ngai ublei un penla ngi ta dau ngi ha ban duai nam ta ki paramarjan gi jungi ngin duai nam ta ni ka jela gi jungi ngin duai ha gi ni ki benta gi ba per Haka bayadai baka imlang ka salang, haka bayadai baka politics, haka bayadai baka economy ka jongi, ka jingyo, ka jingkot, ka jingin induay, nakamanta ka education, ka jonging induay, habaro akiliang. Mablay un kerkui ni ka jela ka jongi. Bangin pai, bangin kelak, bamut siya. Katiin ka jong blay ka ong, tangi puli ka jo, iska jo. Ar Chronicle, nyo kat sao ka ong. Lalaki, breo jong akin penrit yala di. Bagin pai no, nakata kalinti baman ka jongki, nakapop ka jongki. Bat bakin duay ong try. Ngangan snow yaki bat ngan penkia kari tagaday kata ladangi penret ya ladi baladangi ngi pai no na kata kelenti baman ke jongi lada ngi pai no lagi pop ke jongi utrai ong pidwai ngan snow lemda kum tangan snow yapi bangan snow bangan penkia kari ke jong pi ngangai abangi duai kata ke jing duai kan long jing kerku yapi Duai nam ta jong pia kani ka sngi ba bleun ai bor fi fin pelut kambon ka por ha jing duai ba pin duai nam ta ni ka jela ka jongi balik ri India ha bar ko ingin ya duai kani ka por nam ta
hallelujah try nga duai nga kapor yang memensei ko try shibon ki shipai jong me ko try ki shipai nong duai ablay bakin long nong duai ki nong ya site atry kini ki prayer warriors ki jong me ablay try lagi don haga business lagi don ko try hagi kam sarkar ne ki badai ko konrat try ki nong ya lam ki jongi ki badai ka politics ne ki kam shinong ablay lagi dei haga no kana bental lagi dei educationist ne hagi kam sarkar ki no ki kam ablay mesei ki kum ki shipai nong duai jong me ablay mangada duai kan ka ski ko konrat bakin long committed bakin long ki ba IT haka ba duai ben pulut por ka jing duai namar ka jing duai jong ki ba hok kala shibon nong ki ne jong me ablay manga snow la dang im duai no snem arajar arpuar o arajar arpulai nang ni syakmat go try ngilangam jelop agan ga duriau jo ka pop bat ngin do ngin dam ngin kut no sendan re try ngatip balhaba ngi duai ko try kata ka jingtim kan kala long syaga jingkar ku kan kala long ka snam ka jong tme try ka ban penemingi na ka kti ka jong baman ba na ki bor jing dom kita ki so ki krai ki batbe ingi na din ngin laj im da shisha ngin laj im blai haba ngi duai mga duai nga kar ku try man penmi ki bru ki berhamen se man duai ki badal ki jingkit kle penmi shi bon ka try ki shipai ki jong me ban duai ablai halalo penmi me ko try na mingi na sep ngi na shatai ni shathi bakin long nong duai ki nong ya saj ablai hallelujah try lagi nong kendong lagi sor oh try hang no kon ra try ki ba ki ba kraw ni ki ba rit ki ba ria baro kin duai ablai bagin pasha na galenti baman ga jongi ablai ba try ngi da duai ka ba menyo an ban khia ga ri ga jongi hallelujah try nga kren ba try la ngi le am dang ni ga jing pranai ngi ko ra try ya kata ga jing teng shan ga jong me bat ya kata ko kunat ki kamba ga ba men le ablai how no snam ba ki snam ki banangwan ni ai ga buram ga jingo ko pa hagar tengu Jisu nang penem amen but amen hallelujah try nang ku fi nang ai bor fi ba pin nang yai duai hallelujah pidon kam shu gi jing duai ru nangi pila ban phone ngi number pila man ru shag ngi jaka duai hang ni open nang thmai nang kriam utrai nang ku fi ku bless shibon amen